Hello. Khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Phi lah ban comment hangne kaei ka subject kaba phi kwah hi ba nga ngan kren. Sngewbha comment. Kaei ka subject kaba phi kwah ban kren hangne nga ngan kren. Mynta ka miet. Kaei ka subject. Phi lah ban text. Phi lah ban comment ha ki comment section jong phi. Comment. Ha comment section jong nga. Comment. Yes. Yes. Kane kawei ka comment ka ong no smoking phi mo, hooid, good. Ka dei kaba bha tam, tang ba leh kumno. Namar ba nga la shait dih duma kumne te ngan leh kumno mo. To map ïa nga bro lane sis. I am sorry. Ka duma da nga ngan dih beit hi, kwai da nga ngan bam beit hi. Tang ba long ym der ba nga thad ïa lade, ym der ba nga thad ïa ka kur ka jait, ym der ba nga thad ïa ka jaitbynriew mo. Tang long kane ka dei ka jingmlien ka jong nga. Kane ka dei ka jingmlien ka jong nga. Te ngan leh kumno mo. Lada nga ïada hangne ruh, ha ri ïatu ngan dih hi te. Ngan leh kumno kein. Te nga hap ban dih ïa. To next comment, mano ba comment? Yes. Gigi Lyngdoh Hawpra, oh good. Une dei u guys lane u sis uba best tam une. Hooid. Ngi dei ban long beit ha u prah beit. Lait na u prah ndei. Lait na u prah, ha phi ïa ujor bad kiwei kiwei ki party. Ym donkam shuh. Ym donkam shuh. Gigi Lyngdoh. Kumno phi long Bah Den? Oh, nga khlaiñ. Yes. Nga khlaiñ bro. Sis, sister, mother. Mo, kumta ter ter. Nga khlaiñ. Best. Nga khlaiñ bha mynta. Nga ai, nga ong ïa phi. Nga ai full support ïa u prah. Dei tang u prah hi uba wanrah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ong ïa phi. Gigi Lyngdoh. Ba bun ki party ki tieng lut ïa u prah. Balei? Good. Kane ka jingkylli kaba best tam. Baroh ki party ki tieng ïa u prah balei? Good. Kane ka dei ka jingkylli kaba best tam. Balei ki tieng ïa u prah? Namar u prah u rat dyngkhong ïa ka bamsap ka bampong. Kat ïa mynta ki MLA ki MDC, nga ong ïa phi, ki don beit hi ha ka jingbamsap. Sure. Sure kata. Hai, u prah um nym kwah ka jingbamsap. Ka shipiah ka jong phi um nym shim. Bad ka shipiah ka jong u ruh um nym mai. Um nym mai. Dei namar kata ka daw ba u prah u dei u number one of the Meghalaya jong ngi uba ïaid ha ka jingshai. Ha. Kane kawei, ba bun ki party ki tieng lut ïa, sorry, mo, nga kham bri khmat namar nga la kham rangbah, mo. Ba bun ki party ki tieng lut ïa u prah. Balei? Good. Balei kim tieng? Namar ba ynda u prah u la ïoh ban synshar, nga ong ïa phi, kitu ki MLA scheme kiba la dep mih, Mynta shi katta ndei ki hap ban ai jingkheiñ. Kumba ka jingngeit, katkum ka jingngeit jong ngi Khristan, ha kata ka sngi kaba khadduh ngi hap ban ai jingkheiñ. Te kumta ruh kawei pa kawei ka party ka hap ban ai jingkheiñ hadien ka jingsynshar jong Prah. Don ma? Ngan don mo comment, comment, comment. To, ngan pule katkum ki comment jong phi. Namar ngam kwah ban kren tam halor ki comment. Comment. To comment, comment, comment. Ngan don mo ba comment. Kres. To. GD Lyngdoh comment kumne. Ka UDP, HSPDP bad Congress, NPP mynta ki wan ai skim shuwa ka election. Balei ba don? To. Hai. Oh, good. Kane ruh ka dei kawei ka, nga ai like ïa kane kawei comment. Nga ai like bha ïa kane comment. Kane ne comment kaba trim tam. To, ngan jubab. U briew hi uba ai skim shuwa ka election u dei u nongpynbiej. Hai. U dei u nongpynbiej. Lada phi biej hangta, phi la ngop. Phi la dep. Phi la dep. Hai. Jingpynbiej. Ngam kwah ban ïatei nia bun. Ong beit jingpynbiej beit. Ha shuwa ka election kein. Jingpynbiej. Balei kata ka skim khlak ba kan wan ha shuwa election muli. That jingpynbiej. Directly nga kren jingpynbiej. Wat bud kum kane ka party leh ha shuwa election kan wan ai skim wat bud. Kane ka dei jingpynbiej. Hato phai ïa biej kumne? Hato phai ïa biej kumne? Hato phai ïa biang tang ka pla lade pham pyrkhat shuh re ïa ki khun ki kti jong pha? Nga kham khor mynta ka miet. Namar balei nga la dom palat. Namar ki la tit shitit, ki la tit shitit ndei. Ka um ka hap ban mih te. Kumba U Blei u la kular ïa u Moses, tit ïa une u maw, ka um kan mih. Te. To comment shuh, comment shuh. Nga kwah dang peit comment ïa phi. Comment kein, comment. Comment utu u briew ba comment ar lai sien ruh comment beit, ngan pule beit ki comment ïa phi. Ngan comment, ngan pule beit de ki comment ïa phi. To. Ai. Map ïa nga bad lada ngam lah ban pule ki comment jong phi ruh map ïa nga tang ba long comment beit. Ha kane ka kynti kaba mynta nga ong ïa phi, lait na u Prah ym don shuh. Ym don shuh, ym don shuh. Ong ïa phi. Ki don de kiba text ïa nga, kiba phone ïa nga napoh, ïa ong, napoh border ong, napoh border. Ong ïa phi, ngi jynjar bha ki ong ïa nga mynta. Ngi jynjar naduh ngi leit thoh briew ruh ngi hap ban siew bai khajna. Lada ngi leit ud kba ha pynthor la jong ruh ngi hap ban siew khajna. Lada ngi kumta, lada ngi leh kino kino ki kam ngi hap ban siew khajna. Kata ka dei jingjynjar jong ki khappud jong ngi. Nga shu bha ïa ki briew khappud jong ngi. Don nga ka bor lei. Ïa kine kiba kham leh heh lei nga kura beit. Nga shisha ta. Shisha. Sa tang beit kumne sa leh. Live video tang kane leh. Bo. To. Don kiba bakla tara kine. Don kiba pyrta ba wan ïalap election MDC ki shu beiñ beit tang kaei ka nongrim jong ki. To. Paralok. Wat shu ïa ma ba nga, wat nym shu ïa ba nga dih biri ma. Ym dei ba nga shu ïa phi, ym dei ba nga sarong ïa phi, namar ba dei ka jinglong jong nga, map ïa nga, namar ba nga la dih biri, nga la dih duma ha khmat ki kmie kpa jong nga, te nga hap ban dih hi. Wat nym shu ïa kata, map ïa nga. Ym dei ba nga wan ban hangne ban sarong ban dih biri dih, ïa ma. Te to. Don kiba party ba wan ïalap election MDC ki shu beiñ beit tang ïa u Prah. To, kaei ka nongrim jong ki? Ka nongrim jong ki ka dei ka jingpynbeit. Ka nongrim jong ki dei tang ka jingpynbeit. Balei ki beiñ ïa u Prah, namar u Prah u la tip top, u la biang lut na sdang. U Prah u la biang lut na sdang. Namar ba balei nga ong u Prah u la biang lut na sdang? Namar ba u Prah u wanrah ïa ka khuid ka suba. U Prah u wanrah ïa ka khuid ka suba de phi. Tip top kein ba la biang. Dei nalor ba la biang pat ki nang beiñ. Dei. Wat ïa u Trai Jisu, wat ïa u Trai Jisu Khrist ruh la sah halor diengphna. Khlem pop te. Ha khmat U Blei khlem pop te ïa u Jisu. Te katba pyrthei pat u don pop te. Phi la sngewthuh em? Tang kata ngam kwah ban batai slem. To comment. To comment. Nang don em comment? Wan sung ei ba nga ïa biri ma. Ngam dei u khynnah gang, ngam dei u khynnah high level, ngam dei u khynnah kano kano. Kane ka jingdih biri jih skirt, kane ka jingmlien jong nga. Ngam kwah re ban pynmong ïa ne. Don. Kong ïa phi paidbah. Kane ka live video ba nga leh mynta ka miet dei, ka dei ka first time. Nga dang bakla bha tharai namar ba ngam pat tip ka khlieh ka trai jong ka. Ngam pat tip. Kane ka dei ka first time kaba nga leh video. Ne kein. Dei ka first time jong nga te. Ka dang. Oh, best ne ba ïa une u Lyngdoh, ïa une u GD Lyngdoh le. Tang ne le ba tristom ba le. Sne ba ïa une. Tang ne ba comment le. Bo. Ne le une. Ne ba. Hato leh kumno ba don haba ïeng, haba ïeng contest kaba ha ïing la jong ka mynsiem nga kwah ïa u Prah ban thep ha ïing ki ong thep ha ka kur la jong. Oh. Oh, kane ka message jong phi nga la sngewthuh. Ta. Hato ka kur jong phi, ha por kaba phi pang phi shitom, lada kata ka pang ka shitom jong phi ka ban haduh ba phi, sorry, mo, map shuwa. Kata ka ban, kata ka pang ka shitom jong phi ka ban haduh phim lah ban leit shabar. Hato 24 kynta ka don bad phi? Eh? Kham bha ba kyntait ïa ka kur, ban ba ïa kyntait ïa ka lok. Ka lok hi ka don bad phi 24 kynta, ka kur kam lah ban don 24 kynta. Namar ka don la jong tu nga de. Oh, pha leit beit shitu man ka por. He? U ye ai ka pha. U je ai ka pha ong ki tnung tulu. Jile lei pha tu man ka por u je ai ka pha ong ki tnung tulu. Bad ka ktien khatar ong kaba. Leit beit pha tu u ye ai ka pha. Ba ktien nongwei ong ka. Ka ktien, oh, sorry. Ka ktien Khasi pdeng jong ngi ong. Pha leit beit shitu man ka por. Hadien ba u la koit, un ai ayu ïa pha. Good, kata dei kaba shai bha. Phi, te, kane de phi. Ta, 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 nang comment ta. Nang comment. Ym don ba ïing, ym don ba sem, ym don kur, ym don jait, lada kita ki candidate ki jong phi ki ïeng halor ka dongrim dei. Bha ba kyntait kur. Bha ba kyntait kur. Nga ruh nga don ka kur kaba ka ïeng na ka MDC election. Na poh nangpoh. Ka bha eh. Ka ai scheme, ka ai kine kitai ka bha eh. Tang ba ka fail pat ban leit sha kane kawei ka party. Ka dei ka men jong nga kata. Nga ïathuh ïa phi ne. Tang ba long nga kyntait pat ïa ka. Namar ba balei? Pisa te phi kum ong Bah Ardent, hap bha baroh arliang em. Te tu la biang ïa trai. Nang kulmar leh, nang mesti nang kong de nang leh live video de. Nang kulmar phi.